Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ki Khubor hakimat inya phasha shay Khubor na Kylleng ki benta chong Jylla. Ka seng samlash nong shing japung maulai kumba julong malau snem kala pelong ya ka Winter Games kabala sedang madu ka arpunyau Tarik ukalalan kod arsa apusan bat ya kabala penkut no haka shitrik Rymphang arsa apusan. Ka jing temu jong ka seng samla ba pelong ya ka ni ka Winter Games kalong kum shibenta ka jing penslur ya ki hybrid ba ki para samla jong ka shnong bat pini ya la ki jong ki sap ki phong ba ki don bat kum juru ban wan ra ya ka jing ithu ithau bat ka jing jan hapdeng ki nong shong. Ki pulit ka West Jande Hills District, ki bala yo jing tip ka babania na kita nak sentian, ki la lek ban kurup, ki artili ki tuk Royal Enfield, ki bala i no haka wika klau ka badan haka shnong lat kur. Katkum ka jing thu jing ki pulit, kini ki artili ki tuk Royal Enfield, ki dei ki bala syatu, bat ya ki bala i no hapok klau da ka jing temu ban di bean, syakari Bangladesh da ki snar kayitu. Ya kini ki artili ki tuk Royal Enfield, lara no sya amlarem police station, na ka benta ban pelong ya ka jing tokit ka babania, katkum ki kindon jong ka ai. Kador bar ki khasi san shnong ka bakentup ya ka shnong mau tenum jarasi yau maulong buda bat ka mau pro kilapan pau ya ka jing sngongu ya ka Khasi Hills Autonomous District Council hapok ka jing alam jong chief executive member uba penyai sing cm ka bala sngap ya ka jing dawa jong kador bar ki khasi san shnong Rymphang district Ushong kenor jong kador bar ki khasi san shnong Rymphang district uba CBCM habakaran chikla Pyrthei Khubor uloong ba kani ka jing shimkhia jong ka district council kalong ban aino ya ka jing sanshar ka balai luit da ka rat bat ban lait no na ka jing sanshar ka rat marngar ka bahap ha ka hima melim mentapatnya Pyrthei Khubor na Kylleng ki benta jong kari Menteri Ramba Dok Kari Narendra Modi ulakop ba hapok ka jingalam ka sarkar jong u palat arpusan klur ki rangli ki juki bat ki badung menta kila lain nak jing duk sau bat kila rengkat dor lang hake emlang ka salang ulong ba ka sarkar BJP kamju kular thok ye ki pat ba kumbale ka sarkar Congress menshwa ka ba syukular ye ki pat ba dak ki tin jali jaum kat ba ki kampat kamle ka Ministry of Information and Broadcasting kala sedang ya ka Truth Tell Hackathon lani ka Meiti ya ka ba an pentrekam dak AI ban lab ye ki jing tip ki bamdei bat akibaya lamba kala haba peni ya ka live telecast ka Ministry kala ong ba lingba kani kan don ka jing pentikna ye ki nu ki jing tip hakapor badang ya ka live bat kala aila ikinu ki brio ki batben ban le ya kani bakin wan shakmat bat bakin wan ra ki design ki bajanai bat an ai kusnam shi pholang tingka Ka Kerala Infrastructure and Technology for Education ka badai ka shnat trikam chong ka Kerala General Education Department kala sam at khandai hazar tili ki robotic kits ye ki khna high school khnang bakin lawan pindan kam ya ka AI robotics but ka Internet of Thing lani ka IoT Ki pulit ka Bengaluru kila yo man kem yo nong tu bala penshnai yeng ka bahadu like lur tingka ya ka samla chong u but ya kani ka yeng ula shnada ka pisa ka ba uyo da ka baluti Uniu nong tu udairu u bala aikrteng kum upanch ka Shari Swami bar udairu badan jinga dei bha bar ka actress ka bapa. Menteri Ramba ka Bihar Nitish Kumar Lasam ya ka shithi thungkam shakin 2000 praspa lai punyawut ki samla jong ka Jylla ki bakanthum ya 2000 lai spa software ki junior engineer but south spa knai punjawut ki instructor hagi snat rekam ba pher jong ka sarkar. Nitish Kumar ong baka sarkar ka buthong ban ai kam khat ar lakngut iki samla ndrei hadu menta kadang la ban pen yo kam tang ya khandai point khat lai lakngut menta klip mat pan ya Pyrthei Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka Singapore kala mang pisa kerpang hadu shispa sanpho million Singapore dollar na ka benta ki ndriutli ki project mat pen bha ya kinala menta snam arja pusan ka sarkar kala shim yakni ka sinjam khnang ba ka Singapore kanam sha ling shop show ha ka jingshlei ka sarkar ka idon kam pan shim yakni ka rai namar ba dang ha ubnai kala langkon kala don ka jingshlei ka bajur na ka da ko jingther ula ba ha Kylleng ki benta chong ka Singapore ki no yalam na kiri ba pher chong ka Afrika kala shim ya ka rai bakin pinjlan ya ka jingalang jong ki sa arsni na ka benta banyakran ya ka jinglong jingman ha Democratic Republic of the Congo lai thu president jong ka Kenya William Ruto Uruto lai thu ba ka jingalang jong ka Southern African Development Community but ka East African Community kan long ha ka singi sajan but ha ka singi thoding ha ka Dar es Salaam ha Tanzania Ka kunhun kinawat benia balayalam da ka Nuclear and Radiation Safety Agency
kalalap baki jingyo jingpang cancer jong kibrio kamdan jinga so AA bat ka jingpenan kam ya ka mobile phone. Kini ka jingwat benia jongki kedai ka bala ibor da ka World Health Organization bat kalalap bakam dan kanu ka LRB ka bami na ka jingpenan kam ya ka mobile phone. Kini ka sian ka baar balale ya kini ka jingmat benia. Ka Palestine kala penmena baka Israel kala perlat hidup hongut ki koidi ke beri kinong Palestine bat kan penpoi yaki markat sangut Turkey, Qatar, Malaysia bat Pakistan. Ka Palestine kala pentip ru baki dan sahnyau hongut kinong Palestine ki berang dan hapok ka hotel ha Egypt. Lala ban penurlong yakani di hadian baka US ka Egypt baka Qatar kila shim ya ka benta kum kiksiang met penyesuk ya ka Israel baka Hamas. Ka sarkar batmai ha Belgium klabam smai ha ka janmi las ki ublai. Ubat di Weaver, hunang yalam jangga Flemish nationalist, ubala yalam yakni kunhun syndrome, balatip kum ka Arizona Alliance, bat ka Alliance, kiran santali kisain Pyrthei. Kajing bam smai kala long ha Royal Palace, bat lapan bam smai yang menteri rong badu, bat yak hat sangwat ki menteri sarkar, da uking fili. Presiden ke Iran, Masud Pezeshkian, ula penpau, baka Iran kanang penklan cucu, ya kajing adai parlong, bat ka Azerbaijan. Ula kerannya kini haka jing kendua jong bat hikmat. Ubala wan ban hikmat na kebenta presiden jong ka Azerbaijan. Kini ki artli kiri kini terilang kumno ban penklain ya ka kai ka pateng ka yok ka kot bat ban ya terilang haka sensyar kadar bat kumjuru ban pen bakan ne ka syong sok san. Dikitu kilong Khubor hakimat kimat mentasi.